Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rangba du Narendra Modi unmi la shibet ka no paisingi ban lek jengo ya kari France but United States da ka jingtmu ban penklan ya ka jingadai bat kini ar kiri. Hiar syuki UN Biren Singh kum Menteri Rangba ka Manipur. Bat sedang ka eksamen SSLC jong ki kena banyale ya ka kelas 10 hapo ka embos nado menta ka sengi. Kindan hado 100,000 laispa prapo nyongot ki kena ban tho exam menta usnem. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba du Narendra Modi unmi la shibet ka no paisingi ban lek jengo ya kari France but United States da ka jingtmu ban penklan ya ka jingadai bat kini ar kiri haka be dai bat ka yok ka kot bat ki kam ki be dai bat ka jing start ka juk menta. Ha France, Modi un penyai lang ringkat bat President Emmanuel Macron ya ka jingalang AI Action Summit kaban sedang nado lasai kasngi. Menteri Rangba du kari unya peliu jingmut halor kimat ki bakongsan bat un plie pat baru ya ka Consulate General ha Marseille, France. Nalor kani Modi un sapenlong ru ya ki jingilang babuan bat kiwai kitnat jong ka sarkar France bat un lek jingok ru ya ka International Thermonuclear Experimental Reactor. Hadian baladep iki kam ha France, Modi un salet syari United States haka kat artarik unai rempang, bat sa nakabenta arsni haka ba un siakren ya ki kam khayi, ka jingat lang bat kari US, bat kumju ru ki jinges nokti lang haka bedai bat ki kam ki bedai bat ka technology. Hashwa jong kani ka jinglek jingo ikite ari menta ka no phaisngi Modi unya kren bat ki khna skol na kaleng kari haka program ka bakham pau jong balat tep kum ka pariksha pe charcha haka por khatwei baje menta ka stem kani ka program ka thmu ban ai jingmut iki khna skol ki kme ki pa bat ki nohi kai halor kumno banyarap iki khna haka ban penkhre iki examen ba pher jong ki khnang ba ken lait na ka jing khuslai bat jing sngaw siir on pen bat pensingaw yakani ka program haka Akashvani, Doordarshan, PMO YouTube channel bat kiwai kirinsan social media. Menteri Rangba ka Manipur UN Biren Singh ula ya ka shithi ban no ya ka kardan kum Menteri Rangba ka jilla ha ulat Ajay Kumar Bhalla. Biren Singh ubalabat ya kashuki jong Menteri Rangba hakani ka jilla nadu usnam arajar khat nyau ularai ban her shuki no namar ka don ka jinga kran ban panthamai ya kasan hima haka jilla nakalyang sanshar uni Menteri Rangba ula shem ya kani ka rai ban her shuki hadian ba ka jinga kulmar bat ka jinga snam ha Manipur kalaya labun teliki benai bat bala don ru ka jingdawa badon kam ban panthamai no ya kasan parthai hapo kaseng ka jing ekran halor ka jing penthamai nongyalam hapo kalyang sanshar balalam khmat daka BJP ha Manipur kalaya labun sngi menta Biren Singh ulami na Delhi rengkat bat usambet patra ubalong UMP ka Lok Sabha bat kumju ru nongyalam ka BJP ha kathain chatai lam migni ban poi ha Imphal hanin kasngi hadian ba uleh kandu bat Menteri Korbari Amit Shah Maria poi ha Imphal Biren Singh ula khat jingelangi ki MLA jong kalyang sanshar bat hadian kani ula le yakandu ya ulat ka Manipur Ajay Kumar Bhalla ha Raj Bhavan ha Imphal ban IT ya kashthi in okam jong ha kawai pat kalyang ka dorbar mangtengka jong ka Manipur kan sedang nadu menta kasngi namar ka syuki Menteri Rangba kan sa thali menta lakmi lenti bakala bandon ka jingpen smai Menteri Rangba thamai ha shwa ban sedang ya ka dorbar President ka Khasi Author Society KAS Dr. DRL Nonglan ulapan paw ya kajing ngokut lat hakabe dai ba kajing dawa ban penrong ya kakten Khasi hapo ka kharnet ka bapra namar kajing bam ai jubab ka sarkar pedeng tat hadu kini kisngi bamenta Dr. Nonglat ulapan paw ba hakajing ya kandu bat Rajnath Singh ubadai Menteri katnat ki kampo yeng ka sarkar pedeng bamenchwa ulayo ya kajing kular ba ansale ai halor kani kamat jingdawa jongka KAS Hendrai kani baro akala pejano nadu balawan da uwaipat Menteri ubape ya katnat ki kampo yeng ka sarkar pedeng kata Amit Shah hakabakim shimlayo jubab tat hadu menta Habakren halor kani Dr. Nonglat ulaong ba ka sarkar jilla kadaiban penlong official language no ya kaktian Khasi hapo ka jilla kumbalong kaktian pareng ula benrap balada kani kawan urlong kan yarap shibun hakaban penklan ya kajing dawa jongka KAS ban penrong ya kaktian Khasi hapo ka kharnet ka bapra ula penpau bakumba ka long hadu menta kaktian Khasi kadang long tangkum ka associate official language haki jakat rekam jongka jilla
Nalor kani u Dr. Nonglat ula pentip baka KAS haki sngi ki ban sawan kan salai banyak kendu bat menteri rang ba ka jela ban penken mau halor kani ka benta. Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka examine SSLC Secondary School Leaving Certificate Examination jongki kena banyale ya ka class 10 hapo ka embos kan sedang nado menta ka sngi. Kindon hadu 100,000 laispa prapunyo ngut ki kena school ki bantho ya kani ka examine ka ban penlong haki shispa 100,000 tali ki jakatho examine. Nakini ki jakatho exam khandai pulai tali ki don harilom khasi bat jantia bat nyo poi tali ki don harilom garo. Napedang ki kena ki bantho examen arpun 100,000 sanspa arpun ngut ki de ki kena shenrang bat lai punyo hajar praspa andru iwe ngut ki de ki kena kanthai ki kena school na 6,000 praspa khandai pun tali ki school kini shembenta bantho ya ka examen SSLC menta usnam. Hadian ka jingjop barat ba jong ka seng BJP ha ka election MLA ka badang sudap Dangshen ha Delhi ka BJP Meghalaya kala ong ba kani ka jingjop kala nang pensngau scam ya ka seng bakan sayo ya ka jingjop ha ka election MDC ka ban salong shen ha ka jela. Laban kedaw hang ni baka seng BJP ha Meghalaya kala rai ban ya khunbyang ha ka election MDC hadian ba kala sang ya shua shipor bat kani ka jingjop jong ka seng ha Delhi kan aimen CM ya ki nong tre ka seng ban tre shitom bani okhai ya uso ka jingjop hapo ka jela. Habakran bakinong patay kubor ha ka jingra khis ngo bhai ka jingjop jong ka seng BJP ha ka office ka BJP ha Shillong u general secretary kani ka seng uba one kit bok poshna ula ong ba ka jingjop jong ka BJP ya ka election MLA ha Delhi kala pendhem men sim shisha ya kinong tre jong ka seng ha ka jela. Ka Ribhoi District Cricket Association RBDCA kala penlong ya ka cricket talent hunt hamadan kur kalang ha bhoi rembong da ka jing thmu ban wat eki khana kanthai bat shinrang ha pedeng shipau hadu khandrus nam karta ke badan ya ka sap ban yale kai cricket ka RBDCA kala penlong ya ka ni ka jingwat eki khana bat bet ban yale kai cricket da ka jing trelang ringkat bat ka Eastern Ribhoi Cricket Development Unit. La pendep ya kani ka jingwat khana ele kai cricket hapo ka jinghi kai jong u Shankar Niwar ubalong u BCCI level 1 coach ringkat ki weide ki nong yaram habakran hakani ka sngi uba AG Stan chairman ka Eastern Ribhoi Cricket Development Unit ulapan paw ya ka jing sngu ya uba Reonal Kharkamni president ka RBDCA namar ka jinglam khmat jong u ban penlong ya kani ka jingjiet nong ele kai cricket kabalawan ra ya ka lat na ka benta ki khana bat samla ret ka thain bhoi rumbong ban pen i ya ka sap kabakidon ha kani ka jingele kai. Haka one day international cricket kabalong hapadang ka India bat ka England kabala bu banlong laisian laiwat ka India kala penliam ya ka England da saw wicket haka jinga khun haka wat ka baar kabala long ha Barabati Stadium ha Katak Odisha hanin ka sngi da kani ka jingjop ka India kala long lupa ka nong job ya kani ka series da ka ba kala job ya ASEAN na kilai tali ki jingya khun ka England kala bu ya ka target ka ba laispa sun run bat ki nong tiet ball ka India kilala ban kamai hadu laispa apra run ha ki saw point lie over hadian bala hapno 100 tali ki wicket u captain ka India u Rohit Sharma ula kamai shispa khat khandai run but u Shubman Gill ula kamai 100 pau run u Rohit Sharma ula yo eka khusnam player of the match nakalyang jongka England unong kawang ball jongka u Jamie Overton ula shim ar wicket katba u Gus Atkinson u Adil Rashid but William Livingstone kala yo marshi weekend ban penkut eka hubor sa shisien pat kimat kibakongsan Menteri Ramba du Narendra Modi unmi la shibet ka nok phai sngi ban jingo ya ka France but United States da ka jing thmu ban pen klein ya ka jing dai ba kini ar kiri hiar shuki UN Biren Singh kum Menteri Ramba ka Manipur but sedang ka examine SSLC jong ki khana ban ya ka class 10 hapo ka embos nadu menta ka sngi but katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong haka por prabjing nya so ka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan naka kani ka dai ka Akashvani Shillong